Hakanegi Yukiris Bakhuid tongin Dubai Nagabinda Kindam Ba Lasso Banyaga Jinkoi Jinkia Mensiam Padmet Nidubai Nagabinda Manu Suresh Sharma Nagabinda Sngi Ka Jungi Mendaka Sngi Dubai Nagabinda Narmari Dar Michael Hinyuta Lahun Meri Dar Priska Dar Nagabinda Jinkoi Jinkia Duairu Nagabinda Jinkoi Jinkia Jung Alvarin Lingdo Bain Nia Jinkoi Ha Hospital. Jing Roi sang masukoi na bar si spa nyo. Si spa nyo. Kaneka longa Sngi kabakerpang hagabangireke ya ka Sngi Burom janga Trinity Bakhuid ban puson halor ka jimmaya janga jinglong blay nginang IT ya ka jingang no jangi baro ngi im namar ka jingdon janga Trinity Bakhuid panginang mantra ya ka jingye jangi ka jimpang jangi ka jing shitam jangi ka jing jinjar jangi ka jing sosi jangi nginang IT ya ka longing long sem jangi Ngiduai kerpangru nagabinda ke pertai bahkan don ke jingsuk. Barkanang jur ya ketema ha ke pertai menda kamdame Israel badi Iran ngiaiti ege negeri kamdame bahara ki beriu ki basya yap bad ki bala mensau ha ke negi tema ngiduai ba kabor jisu kana sensyar halo kamdame ke Trinity Bakhuid kan sensyar halo kari Israel bad Iran. Ha kerteng upa badukon badumensium Bakhuid. Amen. Kajinga jangotrai jangi Yesus Christ bad kajingi jango blay lem bad kajinga selok jangomensium Bakhuid kindon rengka bat pi barong Rengka bat piro. Tongin sangesh por ban kuslai halor baro ki pop jangi lese ki jingi le jangi ban kiarna ka pop nginang IT hau jisu kumjuru baro ki jing talat ki van shangi na ki posha ki por ha ka jingim jangi bon sin ngi ngop ha ka pop kadena marba ngi jingai na ka Trinity Bakhuid kadena marba ngim kin mau ya kane ka jingya de jango blay bat ni nginang karpad ya jisu bana ki kai ngi lembau mensiam Bakhuid halar kane ka jingmaya janga Trinity Bakhuid kramba ngi sotu omde mangi marwe yale ya kane ka tuma persya ya ka pop henry ublay yarap yangi nginangai ti ki jing talot kawe hadin kawe pat hau jisu bau nam pen kuid yangi pen kantang yangi ha kane ka Sngi Burom janga Trinity Bakhuid Jisu be id map yangi sait kud yangi na bahara ke jing dona jangi na bahara ke jing bakala jangi pen kantang yangi da ka bor janga jingi janga Trinity Bakhuid nga pala how blay badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalele pop shibun da ki jim parkat da ki tin da ki kham da ki jing le klet da ka jing le pala janga
da ka jingle palad janga, da ka jingle palad bakrau e janga, namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid, kabayaysa ka teisoti, ya ki angel bat kirikui, badia pi ko himen ko para, banduwai na gabinda janga, hau trai ublay jangi. Ublay badan bor bara unisa ne yangi, badan dala map igi pop jangi, unyalam yangi shaga jingim bam jekut. Amen. Good try to ease and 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 good grace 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 to ease and good try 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 to ease and Burom who blaze your drum, but hakin the jingsu, haki ben real baro, balon gamon baba, iyay aro yame, dambani mane, iyay pendon burom, magisu yame. Good try to place him there, but more baro, but way Jesus Christ, To nginia duwai. Ngi duwai nagabinda ki inga sem jangi, nagabinda ki bapangi bashitam jangi, ngi duwai nagabinda ka partay baro kawe, kamdam ya ka Israel bad Iran, bad baro ki paid jangati giri ki bashashitam namarga negatuma. Ko blay ko pa jangi, da kaba me pa shaka parte yakaktin janga jingshisha, badio mensiem janga jimpen kuin, mela pen pao haki bendriu, yaka jimaya ba pala jame, to ai hangi ba ha kaba pala yaka jinged bashisha, ngin kubur yaka burom janga Trinity Bakhuid, but bangin dem mane, yaka jingelong kawe kaba kraw bor haka burom siem. Da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame, uba im barsen sha renkat badme, haka jingelong kawe jung mensiem Bakhuid, ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kitab ki pawar. Kumne la kren kajing start ublay. Utrai lo thau yang hakapastang kajing tray jong u. Nengkong yang na barok kikam jong u na menhendai. Na menhendai kulong la seng yang hakaban nengkong hashwa kajing stang kapertay. Menba empadon kijing jeliu yang lakha. Menba empadon kitlong ki bakrsoy Syuwa pat penwandur kilumba. Syuwa bandon kilumrit yang alakha. Syuwa untau yak pertay yak pentha jongka
Nesua upngit kendau banengkong. Abala tau ya kibeneng ngaladon. Menbau laring dur ya kilon halor ke jingjelu. Menbau lapan skem mi kesit beneng shalor. Menbau la seng nong rim mi ketolong ke jingjelu. Menbau la puput ya ke duriau. Bagi ken pentam ya ke hukum jong u. Menbau la theo ya ke nong rim jong ke pertai. Ngaladon hajan jong u. Misteri bastard. Ngalalong ke jing sobha jong u lenter. Hakmat jong u syat kemen barbor. Syat kemen hak pertai baula tau. Pengas ngohun pan seng lembat u benriu. Kaktin jong utrai. Isomo iau. Sampra napan ruspa prapui. Ruspa prapui.
Kacing pulih na kasiti Paulus Bakhuid si Kristan harum. Kalnong kebasan ket khot kebayi terter hadosan. Ko para habalapan kesan yang ngi da kacingnya ngi don kacingnya sok padoblay da utrai cungi uci sukris. Da u ngi layo rung syakani kacingai ha kabangi im menta pat ngi syat kemen ha kacing kermen cungi pan yo lem ya kaburom ublay. Om tang kata ngi kemen ro ha kacing cencar cungi da kebatip ba kacing cencar kapan mi ya kacing yaisha satar. Bat kacing yaisha satar ya kamen sim rangba. Bat kamen sim rangba ya kacing kermen. Bat kacing kermen kanam pen babi yangi. Namar ya kacing I jong blay la te say hakidonot jongi da omen sim Bakhuid ya uba la ai hangi. Kaktiin jong try. Isango ya ublay. Utrai undon reng kad bat pim. Kajimpule naga gospel Bakhuid kat kum u ya anis. Burom make a try. U Jesu ula ong hala ke senran. Ngadang don shibon kie banyatu happy. Henry Pimla ban snautu yaki minda. Yenda umensiyam gajing shisha uwan. Unsa yalam yapi sha gajing shisha barro. Naba keren naladehi Henry kat yakaba uyasngo keren. Bad unyatu happy yakie kiban sawan. Pindon Burom yanga naba shim naka jonga bad yatu yaka happy. Baro kat kaba upa udon kalong ka jonga. Nakane kadaw ngala ong ba shim naka jonga bad yatu yaka happy. Ka gospel jong utrai Kacing yara ya make a grace. ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ mindakas ngi kabalang karake ya kasngi Burom jong ka Trinity Bakhuid. Sngi Burom jong ublay upa ublay ukun ublay umensiem Bakhuid. Ka jingya tali jongki ka jingir jongki ka jingyalong kawe jong baro laingut ki person ha ublay. Habangi puson hakini gisngi ngiladai rake ya ka jingkiu jong Jesus shabaning but minin sngi utrai ngilarake ya ka sngi Burom jong ka Pentecost mindakas ngireke ya ka sngi Burom jong ka Trinity Bakhuid. Ngila puson haloru Jesu baro hakane ka ayom bad paska nangda ngila poi sha ka jingkiu jong hawe badu ublay upa da ka jinghun jongu ka jingit palat ka jongu ula pa ya umensiem Bakhuid. Bad ngiyo I hakata ka jingya teli jongu ublay upa badu kon ngila yopidiang ya umensiem Bakhuid. Ka jingkiu jongu Jesu kalabatai syai kadar yangi haba ukun uyalong kawe badu pa hakaba pindap ya ka kamaram jongu ban penim ya ka perte ublay upa
ulas ngohun jerut ya kata ka jingle jongukun badula pano ya umensiam Bakhuid bangila rake ya ka Pentecost bad minda kas ngi sajasin ngidang penimbiang kata ka jingyatli jong baro laingut ki person bangin dupla ban saboto ba ka jingge jongi kamde ha ka jingge ha kano ka bleitao henre kalong halor kaneka jimmaya jong kaneka jingyatli kaba pelong bat pinwandur iyangi balong ki kun jongo blai but habangi puson halor kaneka pang nadu bastang jongka jingim briu ngilaban yo i ublai ula penyetu yalade ublai ula penyetu yalade haki briu lemba ki tnat baper lemba ke jinglong baper lemba ke jingjia baper bad ngila yo i shaika dar ya kane ka benda haba ublai ula tau ya uburiu adam badula ula mane ula hikai ya uba ude ben sumar ba ya ka jingem jangu ude ben sumar ba ya ka jingade jangu badu blai ula hikai shaika dar halor kaneka jimba halor kaneka jinglong kaba ngide bandon de nagata ka daw ko himmen ko para habangi puson halor kaneka pang halor kaneka jinglong jonga Trinity Bakhuid ngis ngavutu shaika dar ublehi upeniad ya ka jingim jongi Trinity Bakhuid hi papeniad ya ka jingim jongi haba Adam ula bakala bad ka im ya kata ka hukum ka ba ublay ula bu kala poi ya ka jingjon ka jingsausi ha ka jingim jong ka perte baro ka we ka pop kala rong kano ka jingle palad ya ka mon jong ublay ka vanra ya ka jingsausi nangta ter ngila ban yo i kumno ublay ula penyetu yalade hau Abraham kabangi puson haka kitab Genesis ngiyo i kumno ublay ula wanra eka kubor hau Abraham bad ka Sarah hau hajani uding mamre bad hangda ngiyo i don laingut ki person bala wan pau hau Abraham ujisu hi ula ong haba ki ju ki la kinno yawu pidon ga bora yu ban kein yala de ba pelong ukun jongo ble badu ong shua Abraham ngadon shua ban tau yaw Abraham ujisu udon kabamut ngidang ban yo i haka ktinu ble yaka jingdon janga Trinity Bakhuid wad haba ublay ula tau ya ka perte baro kawe bad ublay ula perkat yangin ya tau ya kibriyo hangdurung inyo i yaka jingkadaw ublay haka katin plural bun kabamot omde i manga hendra yangin ya tau hangdurung ilayo i yaka dakashin janga Trinity Bakhuid bad nangda ter ngilaban yo i yaka jingdon jongu jisu jingdon jongu mensiam Bakhuid bad ka mon jongu bale haka jingim jonga history jingim jongi brio haka jingim jongi ki sem haka jingim jongi prophet baro ngiyo i yaka jingdon jonga Trinity Bakhuid kumno ublay utrekam ban pinurlong yaka history jingim jangki beriu ka history jimpenim jangki beriu yaka kana jangka jingim jangki beriu baro kayo yaka dur kadar lemba kane ka jingya trelang jang ka Trinity Bakhuid ublay utre haka jingim jangi umensiam Bakhuid utre haka jingim jangi badu Jesu utre haka jingim jangi nagata ka daw haba ublay ula penyetu yalade havu Moses ula ong ngalong bad ngalong o Yahweh bad utau Yahweh utre haka jingim jangi habangi puson halor ka Trinity Bakhuid ngidi ben sabutu
kalong ka jinglong kaba yarap ya ka jing talad jangi ka Trinity Bakhuid kalong ka jinglong jango boleh leseng ilaban nong ka jinglong jang ka beneng kalong ka jingdon jang ka Trinity Bakhuid habangi ong ngihaban poisya beneng ngitrang ban poisya beneng kabamod ngitrang banyalong kawe bat ka Trinity Bakhuid kane kade ka jingkot janga jingem jangi banyalong pura bat ka Trinity Bakhuid ban sawutu ya kane ka jimmaya naga taga daw haba ublay ula mod ban penim yagi pai di Israel kane kalong ka rukam ba ublay ula penyetu ya lade habu Moses kabamod u yosngo yo u kan mau u tip na dong syapanga jinglong jangi beriu u bele habangi puson halor ke Trinity ngimde ban puson kumbangi puson kano ka philosophical idea kane ka jimperkat ka bang ngimla ban syempang henre u bele wan shangi ha ka jinglong beriu jangi bad ha ka jingjia ka ba man kasngi ka dia ha ka jingim jangi ka kentup baro ka jinglang jangi ki beriu nadu ka porngi ki hadu ka porngi leitia ngidon bon ki jingjia ha ka jingim jangi bahar ka Sngi Burom jang ka Trinity Bakhuid ka penkan mau yangi hamalla ki benda jang ka jingim jangi bade ublai utrai kam ude ubensiam Bakhuid utrai kam bade ujisu utrai kam kanamba ngidang ha ka jingim jangi wat hadu menda nangda habangi puson halor kane ke jimmaya wat syapanga jinglong do jinglong snam jongu jisurung yo ya ka jingya trailang jonga Trinity Bakhuid ublay ujidia kamaria teisoti ublay ula penkantang ya kamaria teisoti lempa ka jingwan hya jongu mensiam Bakhuid nangda lempa ka ta ka jimpen kantang ya kamaria teisoti da mensiam Bakhuid kalapun jisu ngiyo ha ka jingmaya jang ka jimpenim jang ka perte nadu ka bastang ngiyo ya ka Trinity Bakhuid ka Christmas kalong ka jimpen bana yangi sashasin ba hadu katno ka Trinity Bakhuid hadu katno ka Trinity Bakhuid ka yatreilang ban wanra ya ka jingim batimai ha ka perte bat ngilaw ban yoi terter ya ka ne ka jingya treilang jang ka Trinity Bakhuid ha ka jingim jangi beriu dein ha ka takadaw habangi pidiang ya Jisu habangi kelalong Kristan ngila pidiang ya ka Trinity Bakhuid namar ka jimpenim kampat long ka bapura kalem ka jingya treilang jang baro laingot ki person bad hamalla ke jing duwai jongi ngi duwai ha ka kerteng uppa badu kon badu mensiam Bakhuid kalem kane ke jimmaya ngimla ballong shibenda bad ka jimmaya jonga jimpenim uble gladangi bushili yang uppa ngimpat penpura ya ka jimpenim kaba ublehi ulam mud naga benda jongi tengila banyo ya ka jingya trailang jong kane ka jimmaya ha ka jingem jangi don ke bang ngis ngautu don ke benta ke bang ngim patla ban syempang namar ngilong tang ke beriu badon ka do bad ka snam hapo jangi henre ka jinge jangi ka kendiu yangi sha ka jinglong jong ka beneng bad kane kalong ka jingmaya ka ba Jisu kren hangi mendagas ni ha ka gospel Jisu kran shai ka dar hangi lemba kane ke jimbatai jangu mensiam Bakhuid un shim nanga ya kaban jonga bad unai happy badu Jisu ula benrap ha ka ju kata ka por haba mensiam Bakhuid u shim ya ka jingtip ne ka jingstan ka bor ka jingesene ya ka jinga e baro na Jisu wong kane ka wan na upahanga Jisu wang ka jingid kawan na upa, ka jingisne kawan na upa, ka bor kawan na upa, ka jingstad kawan na upa, ka jingtip kawan na upa, nangda uji uble umensiam Bakhuid ushim yak baro badu ai hangi kata ka mod hadu katno baro laimut ki person ki yatrelang ban pinurlong ya ka jimpenim ha ka jingim jangi haman ka por ngi duwai man ka por ngi mane ujisu ngimjum mane marwe ya ujisu
Habangi mane yau Jisu. Habangi kot kerpad ya ke kerteng Jisu. Yeshua ne, Jesus ne, Jisu ne, kanu kane ke ketin kabangi tip siapangu Jisu. Ngi kot kerpad ya ublay upa. Ngi kot kerpad ya umensiam Bakhuid. Ngimla ban kot ya Jisu, Jisu ne Yeshua kalam ka jingtre jong umensiam Bakhuid. Hang ne Jisu kran syai kadar badai umensiam Bakhuid uhikai yangi. Bad Jisu la ong rohang ne baro kat kaba upa udon kalong ka jonga. Bad nakane ka daw ngala ong unshim naka jonga. Kabam mod umensiam Bakhuid hi uyarap yangi banduai. Umensiam Bakhuid hi uyarap yangi ban ken mau yaw Jisu. Umensiam Bakhuid hi upen kan mau yangi ban kiar na kapop. Kumba uble ula ong yaw Adam ban kiar na kapop. Ban kiar na so na utaw ding. Henry ula iyay tamsning. Bad nadu kata ka por kalarung ha ka jingim. Kabamod ko himmen ko para man paive nadu ki kullung kinna shadu ki remba shadu ki temmen ngide bandon kane ka jingso tu kalam ka jingtre jongu mensiam Bakhuid kalam ka jingtre jongu Jisu kalam ka jingya trelang badupa ngimdon jingim satya ka jingim mensiam jongi ka jingang nu jongi ban poi shabaning ka urlong namar kane ka Trinity Bakhuid. Nakatagadaw minshua ngitip don ki kinhon krastan kibam ay baptisma haka Trinitarian form. Don giba ay baptisma tang haka kerteng Jisu. Bad kabalang kala ong kata ka jingle ngimla ban pidiangshu kata kamde ka baptisma bashisha. Don gibruyu kiba bud lese yaka yawe marwe. Don giba ong kilong ki nongwe, kilong giba saki yawe. Kataro kami hap, namar ladang penduna eye, nakane ka jingmaya jangka jinget, ngimpat long ka ba pura habat ka jinglong jangka baneng. Bad malaki baptisma khabangi ay ka urlong barabor haka kerteng upa badu kon badu mensiam Bakhuid kane kadege jimpenim nagataga daw kaba kibruyu ki kili yangi balengi le dak dimpana barabor balengi dak dimpana shuaban bamrungi le dak dimpana shuabangin le jingle itrungi le dak dimpana shuabangin le tiarungi le dak dimpana shuabanya kalirungi dak dimpana shuaban stangkano kanege jingdu rungi le dak dimpana kabam mod ngidang pla hakamat ki breyo ka jingim jangi ka kentup ya ka Trinity Bakhuid kalem ka bor ya trelang jang ka Trinity Bakhuid ngim don jingim kindia toro bad dena kata ka daw ko himmen ko para ngide ban treshitom banang snawutu shushu ya kane ka jingmaya da ka ba ya trelang badu mensiam Bakhuid tang mensiam Bakhuid ulaban hikay lada mensiam Bakhuid treban hikay yang ihalor kane ka jingmaya ngin sakut shiteng lindi ha ka jingmaya janga jinge jongi ngide bandon ke jingit ka ba palat ya mensiam Bakhuid ngide ban duai shirhem ha mensiam Bakhuid kumba ong ujisu unsa shim ya ka jonga bad un hikaya pi unsa shim ya ka jonga mensiam Bakhuid un shim ya ka jongu Jisu bad ya ka jongu Jisu kawan na upa hadu katno kahiar pateng hangi ka jingmaya jonga beneng kahiar pateng hangi na upa na ukon nangda sya lemba mensiam Bakhuid hangi bangi ive pa ive ngi imbadu mensiam Bakhuid ngi kongo ya mensiam Bakhuid ngi id ya mensiam Bakhuid ngi kendiu ya mensiam Bakhuid hamalla ka jingim malla ka por jonga jingim te habangi kendiu mensiam Bakhuid ngi kendiu upa pojongi ngi kendiu ya Jisu hapojongi ladangi kendiu mensiam Bakhuid hapo ki inga sem jongi ngi kendiu ya ka Trinity Bakhuid ladangi kendiu mensiam Bakhuid haka jakatre jongi ngi kendiu ya ka Trinity Bakhuid namar ya ka ba jongupa
ka don hau Jisu ya ka ba don hau Jisu la pen pau bat pen tu hangi dau men siam Bakhuid ha kanega sngi Burom janga Trinity Bakhuid ngi deban pendimai sasasin ya ka jingade jongi badu men siam Bakhuid ka jingade jongi badu Jisu jingade jongi badu blai upa kanamba ka beneng kan van hiar halo jongi ka jingriu balai bat ka jingid ya ka Trinity Bakhuid kalong ka jingpen menta ya ka beneng ha ka jingem shimejongi ka beneng pin pediang jing pediang ya ka beneng ha ki inga sem jongi bad ka imlang salang jongi tongin nang kentiu Burom yau balai tongin nang kentiu Burom yau Jisu tongin nang kentiu Burom yau men siam Bakhuid ha ka jingem jongi ha ki inga sem jongi ha ka imlang salang jongi kenamba ka beneng kan man hiar halo jongi mintang yos ngo siapang getema ngiyos ngo siapang jing huri hura ngiyos ngo siapang jing pen yabri ngiyos ngo siapang jing pen kalad ya ka jing ade jongi shikuri ngiyos ngo siapang jing jot jongi ka jingim jongi bri ham namar ki pop namar ba ka beneng kala sange ban traikam hakata ka jaka hakita ki brio namar ngimpat IT yalade shaga jimpenya jongo balai ngidon kam ban duai ka beneng kan van hiar sasasin halar Israel halar Iran halar ka parte barok way ngiduai ka beneng kan van hiar halar ki inga sem bahuri hura habang yoi ki himmen ki para jongi ki yakajia ngidei benduai baka beneng kan van hiar halo jongi ngiduai habang don gi kon jongi ki tamsneng ngidei benduai baka beneng kan van hiar halo jongi kanam baka jingim jongi kalong ka basaiso bangin duai ha kanega sngi Burom jangka Trinity Bakhuid bangin sauto ya kanega jimmaya bangin im ya kanega jimmaya bangin kendiu ya kanega jimmaya ha ka jingim jongi namar kane kalong ka jimmaya ka bashisha ka batre man ka kelip mat ha ka jingim jongi Jisu baid karku kardo yangi pensle yangi pen kandang yangi knamba ngindup long shisha kibakit ya ka beneng ha ka jingim jongi man ka kelip mat karku kardo ya ki inga sem jongi habangi yo iya ka jinghuri hura perlong yangi ban pen menta ka beneng lembaga jingaiti bat ka jingait ka baskem jongi en ya ro ya utrai Jesus Christ Jinom la jinom amen. ko himben ko paratong in play ka jingait ka jongi Lai spa repue.
Haganega Sngi Burom Trinity Bakhuid Tongin Vandra Gijingang Nur Jangi Baro Gijing Talot Jangi Gajinge Jangi Ben Snotu Bat Shempang Kanega Jimmaya Shepanga Trinity Bakhuid Ginangaiti Yakabalang Barokawe Bat Baro Gijingang Nur Jangabalang Knamba Ngin Pin Menta Kabaning Haganega Prate Nakapenta pa Bakhuid Jangi Bishop Jangi Kilingdo Batikatikis Kindup IT la de hakabay alabi ka gospel da ka jinsit ham ka jing sumur mensim kat hadu banalong shisha kisaki jo ka jingi ju kres ki briu baro ngi kerpa de me kutrai nakabenta ka negar pe kristan jongi bengin ya persang ka bala banyai imlen ter ka jingi bat ka jingatli ka wei ngi kerpa de me kutrai nakabenta iwe pi iwe nangi Bahaba duai ka jing duai ka Burom in kin mau ka jing e jing ki lai person blay yangi ngi kerpa da me kutrai na ka bantai kristan baro mengindup skam mengindup syam ka jing e jukpa haba upa yala ukun ya ka jing e ukun haba IT yala ka jing e ban penim yangi bad ka jing e umensim ku chaba yala mengi shaukpa Ngi kerpa de me kutrai Nakabantai ki beriu baro Bajingai na ublay Bakindup singotu kat no kajing krau hok Banyok pa da ublay Banyok hemen da ujisu Banyok nong yalam da umensim Bakhuid Ngi kerpa de me kutrai Oblay ko pa Bas buon ba yisune Badap da gajingid Yaka partay barokaway. Karku kardo yaki jingkar pa jangi. Karku kardo yaki jingang nur jangi. Bangin dupla banyalong kaway but me ko Trinity Bakhuid. Ban pen menda yaka baning haka jingim jangi haki inga sem jangi. Daka balait luit na baro ke jinge ke jing shitam. Kamdame ya baro kini ki jing tumu ki bangilabu hakamat. Rangkat bat ka jinga jing tumu. Naga benda ka parte, naga benda ka jingsuk, naga benda ka jimpen sange ya ka tema baro. Ngipan ya kane dau Chris utrai jengim. Amen. Laispa Ndrupusa. Toya duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jumpi. Kallang ka ba pediang khun ha ublay upa badan bor barro. To try piding jing knyana di jongpi nakapenta ka jingero Burom kerteng jongu ka jimenta yangi berka balang Bakhuid jongu baro kaway. Da ka banam ya ka kerteng jame ko try ko blay jangi. Ngi karpart to pen kuid ya kini gi jingai da ki ba ngi shakri yame. Balemba jengki to pelong yangi hi ka jing tarwa ba janai bad bam chikut hame da ukris utrai jengim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengkat bat piro. To kentiu yala ki donut. Kentiu yaki shall try. Tongin aingu ya utrai ublay jengim. Ka shong hok bat kadei.
Dashisha kalong kabashong hok bat kabade, kadeti jangi bat ka jimpenim yangi, hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame, ko kindrat, ko pa bakhuid, ko ble badan bor bat bam jikut, me uba, rengkat badukun balaka marwe jame, lem badu mensiem bakhuid, melong uwe uble, uwe utrai, haka jinglong tang uwe uperson, Henry haka jinglong laiwe, jong kawe ka jinglong tenrai. Namar yakaba mela penpao hangi shapanga burom jame, nginget kumju shapang ukun jame, par shapang umensiam bakhuid. Bakumda hakaba pla yaka jinglong ble bashisha bat bam jikut, ngimane yaka jinglong bakarpang jong uwe upa uwe uperson, yaka jinglong kawe jongki, haka jinglong tenrai, badi yaka jing ya ringkat jongki, haka jing krau buram. Yaka ba ki angel bat ki archangel ki aro, ki kerubim, bat ki sarapim, ki bamju sange ben kang jam, man lakasngi, bat ki penbana dakawe kasur. Kohimen ko para kumjuru mapi baro ki bashimenda online haganega mas Bakhuid duwai shirhem haganega par ba kabor jong ka Trinity Bakhuid kan kaserngiu yapi yaki inga sembaro kawai pakan vengno yaka jingdum ki jing shitam baro naka jingim jumpi naki inga sem jumpi duwai nadu kadonu kamensiam kumbaka maria te suti kayamad ya kaburom janga Trinity Bakhuid ngiru gin yamad ya kanega burom hamalla ke benda jaga jingim pigi bapang ki bashitam pigi basno jinjar duwai nadu kadonu pakan urlong ya ka kamberla halo jambi lemba ka jingka serniu jang mensiam Bakhuid balong ka dakashin bat ka jingdon jong ka Trinity Bakhuid halo jangi iwai pa iwai dashisha melong Bakhuid kotrai katme jong ka jingkuid baram nemar katang ikarpadia me topen kuid pen kantang yakine ke jing tarwa jangi da ka bapaya umensim jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jangotrai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang yaka jingsha shitam ula shim yavu upu badaka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halagi senran u ong toshim batabam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga yaka benaiti naga benda jumpi
Hakaju ke recommenda la ya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingo biang ya me ulaya ka halage senran uong. To shim bat di na kane pi baro. Na markane kalonga kuri janga snam janga jutam bati mai bad bam chikut. Ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babun. Naga benda ka jimma ya ki pop. Tale ya kane bankan mau iangam. Kosnam bakardor jango Kristo pen koi diangi. Pen koi diangi mensiam hadim pen koi. Pen kait pen kia ia ki bapang gi bashitam baro. Ya da yang inau bamen naki kalam. Kajim maya jongka jinge. Namar kata ngi ki ba penmenda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar melanyo yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar pa dia me bangi ki ba yo benda hakamet bat ka snam o kris ngin long ki ba la penyat le kawe da umen siyam Bakhuid. Takin mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala ka parte bato penjana ya ka ha ke jingin rengat badu liyo uppa Bakhuid jangi Wilbert Bishop jangi bat baro kilindo bat kiriniam takin mau lemro ya ki himmen ki parashin rang bat kinde ki bela yoti ada ka bakir men ya ke jimmi pat badia baro ke bela klat no ha ke jingi sne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me barengkat bat ka maria teisoti Bakhuid ka kame jango ble u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis desires Bakhuid bat baru ki recoid ki bela pen sobaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem ha ga jingim bam jikut bat bangin ro bat pen dan Burom me da u kun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kalloha meyu blayu pa badon bor haka jingelong kawe jongomen siem Bakhuid baro ko Burom bad ke jingero junom la junam Amen. ko himmen ko parato ngin duwai kumbau Jisu lahi kayangi ban duwai haupa ban ujisu pen kan mau yangi shapanga nega jinglong bad ke jingede janga Trinity Bakhuid. Dah ka basang utu syai kadar ya kene ke jimmaya tongin penlong ia ke jingim jangi kum ka beneng ha ka badon ka Trinity Bakhuid ngi IT ya ke jinge baro jangi inga sem ngi IT ya ki bapang ki bashitam ngi IT ya ke berte kamdam Israel pat Iran kopa jangim ba ha bening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kende kumba ha bening to ay yang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasngi padama igiring kang jangi kumbangi rungi map igabeles niyo yangi badwatelam yangi siya ka jimban shoy and ray to polite yangi na ka bas niyo to polite yangi ngi karpat ko try na ka jing siniyo baro ha ka jing spoon jame to ay jing suk jing sign ha gisngi jangi kinamba da ka jingera ka jing isne jame ngi light baro bo na ka pop bad ngi niyo jingeda na ka jing jinjar baro Kadma ngidang ap kemelendi ya ka jing karmen Bakhuid bat ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesus Christ. Namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor ke Burom jinom la jinom. Kotrai Jesus Christ me u bela ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat paid igi pop jangi
Henry yaga jingai janga balang jame. Bad haga jing spoon jame. Tai haka yaga jing suk. Bad ka jinget le kawai kat kum gamon jame. Mame uba im bad basensha. Junom la junom. Amen. Ka jing sugutrai kandon barabo rengka bat pim. Ringka bat piru. Dap ta ka jing idu Kristo ngini ya ingu markelia. Hakumi ukun lambro jengobele. Yau ba uppa ula kadau. Uni ulang ukun by ide juga. Bad haba ula jisu ula yopediang ka baptisma. Umen siem Bakhuid ula wan kiar halojo. Ka Trinity Bakhuid. Ba map yangi bakit yaki pop jongi. So kito kibala kot shaka jingkawai jeng ukun lambrot. Bukan rat ngamlong besong hok pemendrong ko kaying jonga. Besong kakti bermensim jonga kesekian.
halor kanega jingya de penjan padu pa padu kun padu siam bakoi lemba kanega jimpediang ye meha kanega communion bakoi menang kendo yang isa shasin halor ka jing kardor jangare ka jingya de pengantang yang ibe ibe karko yang ibe ibe pengkoi penkia yang ibe ibe da kanega bor jamme jesu don bon ki bappa ki bashitam bon ki batalat bor don bon ki jinge don bon ki jinguri gura ha ki jingim changi ai boring ki jesu pen slay ki jesu pen gatang ki jesu pen koi pen kia ki jesu hallelujah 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 Hallelujah, hallelujah, bleko pa, bleko kona, bleko men simba kun. Ira me Burom, ko Trinity Bakhuid, hallelujah. Burom, ko Trinity Bakhuid, hakinga sem jongi hakamet kapar jongi, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Isngo yameko pang, isngo yameko Jesu, isngo yameko mensimba kud. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko himmen ko para. Induwai na dogadonut nagabinda kajimpen jempura nagajimpen shitam shipor hakabang induwai kajing duwai jong kajubili koppa ubaha bening to ai kajingate pamela ai hangi au kun jamme Jesus Christ uhimen jangi padbakatli ding janga jingi spoon kan kala hagi donu jangi daumen sim bakui kan kersiu biang hangi ya kajing karmen balakarku naga benda kajing wan janga hima jamme tai ba kajinga e jamme kan pen kan la dur yangi shaki nong lur lengka bam chu shang tai ban bet yagi sambai janga gospel to ai ba ki tu gi sambai kan pen kan la dur na shapo ya ga jait ben riu pari ga parthe mariang baro kawe ha ga jing kamel indi batikana ya ga beneng batimai par ga parthe batimai abaenda yaki bo janga bammen la weng no Burom jamme kan ting shine juno to ai baga jinga e janga jubeli kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jing karmen ya ga jing hang nut egitia jingan show happening ai baga ta ga ju ga jinga e kan bin sapriang ya ga jing kamen par jing suk janga nong sius pa jangi satala ka parte shame ko blay jangi bala karku junam kan long ga Burom par ga jinga ro junam amen kopa jangim Mening kalong ka bakui kerteng jame kanwain ka hima jame kalong ka mon jame ha kindau kumbaha bening to ai yang imin dah ka jimbam jangi ka bahala gasni padamap yang igreng kang jangi kumbangi rungi map iga belis niu yangi badwati alam yang isha ka jimban shoy and right up light yang ina ka basinio kublai ko Maria ka badap ta ka jinga e utrai dan bat pa la kar kuye pa na pte kinte palakar kuya usop ho jom pau Jesu ko Maria bakui ko mi jong uple duai na kabinda jong ikinom pop mindab da kapor ka jingyap jongi amen kha Burom hau pap do kuan badamen sim bakui kumba kalalang ka pamining kom kum jum mindab da barabor junom la junom amen to ngenia duai to ke jim pediang ya kanega sacrament ko trai ko blay jongi kan men toy yangi met ban men siam khat bangi pla ya ka Trinity Bakhuid bam jikut badia ka jinglong kawe jangka ya ka ba omla ban pen pra da u Chris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim u ya ka kli jambi karpa dia ka jingkar ku na utrai to utrai un karku kardo yapi badun suma suker yapi amen to ka kamat jongu kan ting shine happy badun peni happy ya ka jingis ne jongum
Amen. To in paid I dia pi badunai happy ya ga jing suk jungum. Amen. Bad ga jing ku jungu blay badon bor baro uppa badu kun badu men siam Bakhuid kan hiar happy bad kan sa bad pi junom. Ya Amen. le suk ben pen bana ka kubar ba jungu trai da ga jingim ka jompi. Isango yao play. Ambar, she's paksa. She's paksa. In Burom ya minggu ia roga berjumpa cinta maka percaya ia dan ia Burom haupa berukun haman sim Bakhuid. Burom habam nikong cinta berabur jenama amin. Ini rakyat Yesus Kristus.